te ba, sa kali na. Alright. To, wat sa jan. Balei? Phi la dep ai vaksin em? Em, ngam pat dep. Em long, kham stai. Te balei phim ai vaksin noh? Tip se, haba ki briew ki ong ka da ai vaksin ïap te. Baroh ki dei ban ai vaksin. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ïa lade bad ïa ka ri hi baroh kawei. Ban pynduh jait ïa kane ka jingpang bishar khei. Te tharai ngam ïap lada ngan leit ai vaksin noh? Em, ngeit ïa nga 100%. Une u vaksin u dei ba la approve da ka WHO bad ka ri ka jong ngi. Ban pynduh ïa kane ka khlam ka shong ha nga bad ha phi. Ban kohnguh ïa ki kyndon ba la buh da ka sorkar ban ai ïa une u vaksin. Nga la mut ban leit ai shisien. Tang ba don ba pynting noh. Te lada ngan leit ai une u vaksin long kumno tharai? Ban kyntait ïa une u vaksin phin sa kynduh shibun bah ki jingeh. Ym tang ïa lade hynrei ïa ka ïing ka sem. Te ka mut ym lei lei tharai ïa nga lada ngan leit ai noh? Em, ym lei lei. Ngeit ïa nga. Phi dei ban ai. Te naduh la sha ngan leit ai noh beit. Ngan ym sngap ïa ki briew lada ki pynshai katno katno ruh ngan leit ai beit. Hooid, phi dei ban ai. Te nga la dep ai shisha em vaksin? Hooid, nga la dep ai. Baroh ar dose nga la dep ai. Bah Kickstart, khublei shibun ba phi la pynshai ïa nga halor une u vaksin. Hooid. Bad ngan ym sngap shuh ïano ïano ruh. Ngan leit ai beit. Phi hap ban ai.